Ka jingïalap election na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ka la sdang ban shongshit, khamtam na ki seng saiñ pyrthei bapher bapher kiba la pynkhreh bha ïa kane ka election MDC. Khamtam ban pan ïa ka jingkyrshan na ki paidbah ban ïoh ïa ka jingjop. Ki paidbah kiba la ap khmih lynti ïa kane ka election la shisnem kin sa ïoh ïa ka lad ban leit thep ïa ki vote ki jong ki ha ka 21 tarik bnai ba ar mynta u snem. Ki seng saiñ pyrthei bapher bapher ki la bun kam ban leit sha u paidbah ha kaban pynithuh ïa ki kyrtong ki jong ki bad kumjuh ban pynsngewthuh ïa ka nongrim kaba ki ïeng. Ka shong ha ka rai jong ki paidbah ïano kin phah sha ki artylli ki District Council, kata ka KHADC bad ka JHADC, khamtam na ki paidbah kiba la ap kmang ïa kane ka election. Ki seng saiñ pyrthei la ki dei kiba don ha ka sorkar ne kiba don ha ka liang pyrshah, ki la pynkhreh bha ïa kane ka election, khamtam ban pynsngewthuh ïa u paidbah bad kumjuh ban ïoh bat ïa ka bor synshar ha baroh artylli ki District Council na ki seng saiñ pyrthei bapher bapher kiba la pynkhreh ïa kane ka election MDC kaban sa long ha u bnai ba ar mynta u snem. Lada ngi phai sha ka jingpynkhreh jong ki seng saiñ pyrthei bad kumjuh ki kyrtong, kyrtong kiba la pynkhreh na Tuber Wapung constituency, ki long ka seng UDP kaba kan pynïakhun biang da u Ma Laski Rymbai uba long MDC la arsien kynthih bad u long ruh ha kajuh ka por u Deputy CEM. U Ma Laski Rymbai un sa ai reng biang na ka tiket jong ka seng UDP na Tuber constituency. Ka seng saiñ pyrthei VPP kan pynïakhun da u samla Delmon Phawa uban sa ai reng na ka tiket jong ka seng Voice of the People Party na Tuber constituency, pyrshah ïa kiwei pat ki kyrtong kiban sa ai reng ha ka 21 tarik Rymphang mynta u snem. Sa uwei pat u kyrtong kata u Bah Kyrshan Dkhar uban sa ai reng ha kane ka election na Tuber constituency. Wat la une u rangbah u dang apply ïa ka tiket, hynrei ka jingpynkhreh jong u ka la ïaid shait shait ban sa ai reng ha kane ka election MDC na Tuber constituency kaban sa long ha ka 21 tarik Rymphang. Kumjuh ruh ka seng National People's Party kaba bat ïa ka bor synshar ha District Council bad ha sorkar jylla kan pynïakhun da u Bah Met Shylla uban sa ai reng na ka tiket jong ka seng NPP na Tuber Wapung Shnong constituency ha kane ka election MDC kaban sa long. Kum ban shu kdew hangne khyndiat ba ki party kiba pher bapher ha kane ka election MP kaba la dep ki ïoh ïa ki vote ki jong ki ha Khliehriat constituency ki long kumne. Ka NPP ka ïoh 6,100 tam, ka VPP ka ïoh 19,500 tam, ka UDP ka ïoh 4,200 tam, ka Congress ka ïoh 6,700 tam bad kiwei pat ki kyrtong. Lada ngi phai sha kane ka jingïoh vote jong ki seng saiñ pyrthei ngi ïohi ba ka seng VPP ka long ka nam tam ha kane ka election kaba la dep ha ka MP election. Bad kiba bun ki seng saiñ pyrthei bapher bapher ki la ong ba ka election MDC bad ka MP kan ïapher bha namar ki paidbah ha ka election MDC kin peit ïa u kyrtong ym ïa ka party. Hynrei ïa kata ngi ïohi ha ka jingstad jong ki paidbah ïano kin phah sha assembly, shapoh ïing dorbar KJHADC na Tuber constituency.